Pdiang sngewbha ïa phi ha ka episode 12 jong kane ka Q&A. Hadien jong nga i don i Meda Aihun Basaiawmoit, iwei na ki actress kiba ngi la ju ïohi bha ha ki music video kiba pher bapher, ha ka film ruh, ha ka film Rai Eh, bad hap kumjuh ha ka film kaban sa mih thymmai, kata ka dei ka Dukhi. I Meda, ngi hap ban test ïa kine ki jingbam bad guess, lai jait ki chocolate, nangta saw jait ki chips, bad ar jait ki biscuit. Dang shon chips. Chips. Phi lah ban guess dei wei tu. Not angle. Okay. One point. One point. Ni biscuit ta. Chin. Ka sha ban da. Sngewthuh. Kami ka mix the feel. Dangoi, dangoi, haduh ban da sngewthuh eh. Dia, oh. Orange biscuit. Une i ong orange biscuit. Tu, peit tu. Okay, ïoh shi point na u Ma Gangiel, ha. Oh, shi point? Ha, shi point na u Ma Gangiel. To, ha ka round ba nyngkong i la ïoh shi point. Une u chocolate. Baroh ki ju tip bha ine. To, shim une u chocolate. Kata ka packet ba long kam tu kan. Tu. Don asli dei. Kit Kat. Wei? Kit Kat. Eish. Dei. Sa dei Oreo, favorite jong nga. This is green. Shi point la ïoh, shi point ne. To, shi point la ïoh i Meda. Guess, guess, flavor. Oh, Encon. Marigold. Marigold am? Ultra, ultra. Nam, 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 guess biang. Sa taste biang, hoi. Shisien ban dup sngewthuh. Dei la marigold. To. Oh, item dei da. Dang dei wei. Good, Good Day? Dei am dei. Tong, tong, bai final, tong, dei wei. Good Day, ta. Bam na tu. Bai, ïa bam noh nga. Mynta ngan thiah noh ïa kine ki ungsoh. Ki sngewthuh. Okay, ta. Okay. Sprite. Ine i ong Sprite. Okay, ta. Sa peit hi ma, ine Sprite. Ta. Ni ki long kumjuh, kumjuh. Ta, dih biang, dih biang ban dup sngewthuh. Tharai u dei Coca-Cola uni. Baroh ïong hi ba long kum Coca-Cola. Ta. Pepsi. Ïa une ïong u dei, la ïoh shi point ïa une Pepsi. Te ïa u Fanta ïong u Sprite. Oh. Okay, okay. Tharai la jop, te ha ka third round ïoh ar point. Te ha ka second round ïoh saw, oh, lai point. Te ha ka first round ïoh shi point. Te sa ïa kheiñ phi katno ka long ka point. Te mynta ngan ai noh ïa ka prize ïa i namar ba i la jop ma i ïa ngi ki ba pynleh ïa kane ka jinglehkai. Ka plate ki khmat ne. Ta. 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 Oh, ine ba ngi ai. Ba ïoh gift ine. Best kan, nga ba best chocolate te. Oh, ta. Te ka first question ka dei ha ka por jong ka jingleit skul. Ngam pat ju phet tuh skul lane ban bong skul. Ha. Shisien, pa shisien. Klas shi kata? Klas 12. Klas 12. Oh. Ngam pat ju ak pang ban lait na ka leit skul. No, have not. Ngam pat ju leh exam mano mano. Ngam pat ju fail lane sah klas. Have not. Ngam pat ju fail. Phi pass ko? Pass beit. Adi. Ngam pat ju shah khot kmie kpa ba leh daka skul. Ha, kena tip sngi kan? Tip sngi ya. Ko tip sngi lei. Di skul hei sha? Nga leit hangtei ha Laitumkhrah Presbyterian. Okay. And Shillong College kan. 11, 12 Shillong College. Next, ki dei beit halor ka social media and relationship. Okay. Ngam pat ju buh dur ba i ma jong lade ha Insta lane FB. Kan la sien sha Instagram and Facebook. Pom shuwa ne mynta? Mynshuwa, mynshuwa. Mynta te em. Mynta te hap jied ha. Mynta te hap jied ha. Ngam pat ju ïalang samla ba ïakynduh online. Ha. Ngam pat ju thok ba don samla lane bym don samla ha online lane ha ki briew ruh? Ngam ju thok ba. Ba la don, la don ba. Ha kane ka next round ngan khot lang bad i John. Hi. Okay, kini number one, ngam pat ju ksem ha jaka paidbah. Phi hap, oh, okay, ha kane ka round, Meda phi hap guess na bynta jong John, John hap guess na bynta jong Meda. So Meda, tharai John la ju ksem ne em ha jaka paidbah? Ngam nang jied shuh. Hap tharai. Is it true? Ato ong shuwa sa John. John, ïa ong kumno ïa Meda? La ju ksem ne em? Meda ruh kumjuh. To batai. Ïa. La ju ksem ne? Ïa, ïa, sa. Ngam mih shabar, ngam mih shabar na, ngam mih shabar. Next, ngam pat ju ur ha jaka paidbah. Ai. Oh. Nga tip kop i la ur. Meda la ur. Ba phong hitu GT Hill. Ngam pat ju pynhap pliang shamoit ha restaurant. Ai, tang i kop la. Tang i kop la. Have not. Ïa, John. Ïa Meda, ïa Meda la pynhap. Nga lei ba long, nga long clumsy haduh katta katta te da nga leit restaurant te da la long. Da la mut khat e kumtu i la hap, la hap, i la hap. Em, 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 i jingbam ruh i pynhap. Jingbam ruh i pynhap. Ngam pat ju king khlieh lane prie da shong kali. I kop em, okay. To Meda, da prie. No. Meda sa prie da shong kali. Ngam ju klet kyrteng jong ki briew kiba nga la ïakynduh. Ïa nga. Meda pat. So, I think you can klet lah. Tangba ini ïa nga ka dei ka wrong answer. Nga la klet. Kyrteng kiba nga ju kynduh, ba nga ju kynduh slem sha nga la klet beit. Te nga ruh nga klet. Meda ruh. Namar nga kylli na John, ong Meda dei jait dei tip ba. Ah, ni. Oh, nga klet, nga klet. Te para ba ïa klet. Ngam pat ju rkhie ha jaka bym dei ban rkhie. Nga te i kop ïa rkhie beit bai. Ka kumjuh i smiling face. Kumba nga hi. Ka dei. John, la ju rkhie. Hai. Tu dan marun marwei. Bang. Shem jini lagi. Ngam pat ju ïashoh bad ki hynmen para. Ha. Ha, ka don ngut ki don shipara. I don tang ar ngut shipara kynthei. So, la shu i don kynthei. Para kynthei te la shu ki riam ki bet ki ei ki ei. Ngam pat ju shah shoh dieng ha i mei mynta ba la heh. Em. Ngam ju shah shoh shoh. Naduh klas ita. Ai, BA degree nga dang ju shah shoh te from 12 support te dang shah shoh beit. Ba kam ju tuh kre kot. Tang katai. Ba ju tuh leit tuition. Ta ïa. Pat ju shim tuh ïa ka pisa na i pla, na ka pla jong i mei, hapoh dang rit. No. Ngam pat ju mih tuh ha ïing tang ban ïoh leit kai bad ki paralok. Por mynshuwa ne por mynta ne? Mynta ruh mynshuwa ruh. Okay, nga leit shisien. Once, tang once, sorry, mommy. Ngam pat ju cancel ïa ki plan ban leit kai last minute. Ba khot ki paralok ïa te. La man cancel last minute ïa ki plan. Ïa. Cancel la. Te la ikut, la ikut. La ikut beit. Kito ki dei ki never have I ever, ngin ap poi sha kaba kut. Khublei shibun Meda ïa ka por ka jong phi. Khublei ïa phi ruh. Te na ka liang jong nga, nga kyrmen ba phi sngewbha baroh ngut phin ïa kiew ha kane ka liang ba phi leh. Bad namar ba ngam pat ju leh ruh mynno mynno podcast, te pynthikna shiphang khyndiat ïa ka life jong nga. Te tang kumta hi, khublei shibun.